Abani kong anak pemla ban sama you play. Ega jing don kajong try. Mula pemla egi we ping we bani don lang kene. Kam tam e kan kasni ba kerpang. Ba in lebu no ipa ken. Ingej ba play la don kaplan ba kraw. Ba kiki baro kalong kamon jong play. Mana ko ban kren ne po kendian spang ka story ngam ko ban kren bon rai. Ako ban kren ya ka ka ba play ula khot ipa ba commission ka ba ipa idon ken. I said then a plan of fake like come tip spang ipa jong iro okay ring a pound kren ya po. Way pastor healing ko ba ide iba shong ba sa apo kasnong ni no sa nya ka tong ma version. But idon ring ki kon kata lain ki kentay ba lain ki shengrang. Te pastor healing ko ba ka jing yai len ti jong i. Nado ba inang kana long breu ba shidram. Bari badon kata kamu sim ken ban tray inang ta kam ka jong play. Bani alabi ka gospel akaleng ki jaka hashibon ba kishnong ila julai bani alabi gospel. Bani habai pastor healing ko ba ila don ila ila dap khat nyos nam. Ila lek ban pentibidil de ha ka kam ka jong play ban pule ya ka theology hapo Nagaland Bible Institute makuchung Nagaland. Te ila pandai ka jing pule lais nam hang te. Bar hadin kata ilawan pai no shisnong bila tray ka kam go jongblai ban hadin kata ila lek biang ban pule ban pentibet shisho ya kam go jongblai shakol kata ban pule ka discipleship course shisna layo ban ya labio kiting jongblai keleng sodong kijaka imar bai juya thu khana ba janga banga juya le jalap shata kijaka ba pher ki balang ba pher sikjai bru ba pher de katno ngasokmen katno ngadap de jinsokmen bat kamu sim jongaro ngatrang ken bangan long ken kumi pa ken ilai lam nanti nga haba ilai lam nanti ka jingai nanti jong i la don ringut ki kon ilai lam ngi ilai kai ngi shibon ji kai ki baya dai ngi kumlo bingna ngi dai ban ken rin long ken ki kon ki jong play mala tray ka kam jong play mesem ko dor ki bau ki bala yo mali ka jipan im shibon ba ning ba jong i te ka vision dan ka jing thumu ka jong ipa nado menshwa idang red hadu menta kalong kain bantay ka pare center bantay ka jing jog jing duai ken baki breu na kalang ka jaga kinyo kain ban duai banyo ban sham itrai banyo ban mali ka jing khia ila trai kam jong lai lai loi amdan kana ka jing sonia kana ka jing perkhat nrai ju smotan nat be ya kana ka balang ro la tray kam jong play lai doi ban hadu ka kane khle maro i tray lai doi kam jong play de idon shibon ba ki parlong iba mai ya kundo mai ila yo ban ya be gospel apren jong ki de hadu kane khle mat ken ka vision ka ba play ai ka long ken ban snai ya presenter ba ban bu ba ki breu ken yo ban wan ban doi ken rei hadu ka taro kla ban pende be ta rei ila stang ki batti jong i la tray ken ya ta ken bari lai lap ya kita jong play but in long road pa jong ying bala sumar su kharangi bala pan he ba saningi bala ai ngi ta ki snang ki ba kodor ba ngi ki breu imna kin ban da berkhat rei habangi berkhat puson ki snang ki long ken ba kraw bari la ya lamilang ti yangi ya ki kon ki ying da sam ba kumno ngi long ken ki ban shakti ngi try ba ban ra ken ro e kan ka link call ken masakri yang jong play nang ne sakmat ken ngin long kita ki jing shai ha ka nei ka perthai ka bang nang sa nang em ilaya long ibreu balaya rap shibun ba in samakodor la se la kalong akashtom ka jin jar se halong ha kono ka jing ya ilong la kloi ban rap ba kloi ken ban slok ba ban rap ki nama kiro ken yo mari ka jikur pu ken bali pa jungi ilong ibreu iba sultanat ban ruai ba sultanat ban tem ti iji kai ngi kong ki kon kumno bangi dei ban bot ki sinjam jong i ban ruai ban tem jing tem ban yaro i play namar mesta ju ki ju ong kino yaro i try sedang no ini ya ruai isule kum taman kapor ban ju don da ek ero tang kata he ba encourage ba yangi yesingi bakla kana for rei umju dong rei isu ai ni de kinten jong ka jikur khu ken
kono mi dai ban em to bleng kur khui phe kne phone ma kine ki jingkran baling pata
And we will worship, worship, forever in your presence we will sing.